Mày y cái này cái tụi pia. Pai bông pek. Tong mama manu ba ai. Ai maya me yang birthday Christmas. Hatu sini aku bener. Mày thọ mà mẹ bị maya. Sao? Ban teriak maya mẹ là mày. Maya li cukup angel sah. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kini kadai ka ai ka bangi ngi sukya bha. Namar belai ba hapo jong ne ka rukam Treikam ba bakla. Nongwei ka rukam Treikam ba bakla ka faulty system. Bahari Lajong i Treikam da Ktien Nongwei, lakum longkum Ngim dan Ktien. Dia kalau ajak kan, haki babon ki benta ka Ktien kasih. Bon ki Ktien ki pala ajak. Ka kasih atau society da ka jing i ya kan ni ka jing ya. Kalau tahu kalau trei ya ka wei ka jing trei ka bakrau. But kata kalau ban penmi ya ka kasih dictionary. Ndai tang kasih English dictionary. But hak jing tray ke dictionary la ya source name menta. Ka Department of Arts and Culture ka labai tang ka nam ta ke ka jing tray ka dis council ro ngila yo ka jing rap ka tu kan ne ka dis council. But hak ni khniat nai ki bansa one ngin salaban pendap menta ngidang le ya ka jing penbet penbiang bakhado. Ke final editing ngirang le ya kata di kani kalong ke jing persang ti ki Ktien ki batmai ru ngila la man pedrong hang ne ong do menta data ha ka pharangi ong kum no kasi ngila bu kum ne ya ki data ngi ong ki score jing tep sakoi pat kan nuksangan sibo nomor kamdon ke por bane keren website ngi ong kum no ngila wan ra daka senur kedong. Pi kum kita. Di ya kini ka jempuli ka psychology. Ya kini ka psyche ka psyche ngi ong ka sengat. Kamut ka sengat jemut. Ta ti kum kita ki ai. Ti ki Ktien ki barimro ngila persang banlom. Daki hajar kidan. Kiba mju penan kamsyo. But ki Ktien kiba thamai ro ngila persang ban wat da ka ba thau Ktien thamai da ka ba san Ktien thamai kum kita ka bangi ong ka score jing tep ya ki data mo lane ka snur kedong ya ke website kum kita ki ai ti ha ke rekam but hang tu kini kajing penrenti ya kaya rukam spell dagro kan sabiang na kar company asno Ktien ro kan num kol marsho namar ya kani ka dictionary la le katkum ki sengnia la ni ki theory ki bedai berkajing pule ka Ktien umdai basu mudur lande basu ngodai namar dan kawai kan hun ka bas ngodai ban spell kumta dan wei nong tho bas ngudai ban spell kumta dan wei nong tho bas ngudai ban penyaso ban bu do hyphen lane ban penyaklan ti kamdon ke jingrenti pini I khamtam hagini ki kot khobor bar kini ki nobel ki ba tho ada ki nong tho ki ba duna ka kedan pule tola da piwan no ban pe ki thesis jongi hapo ka department khasi te kita kila khamrenti ane kini ki jing tho ba tho ada ki rupai ba le kamdon ke jingrenti dia mentah namar ba ya kini ke dictionary en penmi da ka khasi atau society ka ba katkum ka assembly resolution la ong ba ka dai ka literary society recognized and funded by the government in line of Sahitya Sabhas in other states ta te ka dai ka society ka ba la ithu da ka sarkar but haba ka dai ka ba ithu sarkar Kumba long ki Sahitya Sabha haki wei par ki states kamut kadai ka ba la ban pedang solansar te maria da penmi ye kania ngin sapha ise ka sarkar
ban patha ya ke embos ban patha ya ki university baro bakin penunkam ya ke ni ke dictionary komka standard dictionary kabala ban pediang haka jimpule ye kino ikadran tang shule komta mdan shu bala banong mp kamdai komta namar ya ke ne la tenju la penbet penbiang katkum kiseng nia la ni ki theory jong ka jimpule ya ka ktien ndai shu da ka ba shu snodai la ne da ka ba perkhat ka dai. We have ensured that no construction will be allowed, and hence even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. La khot ek snong no ngi kwa yo sngo bhan ek snong de la khot kala yat dikila pen sngo hina snong ki mat jong ki if they keep apprehensions jong ki don hi convey bet ya ki ka stand jong ka tourism department manginam don ka construction te Kumba long menta kani ka project Kumba kilai perkhat kilai plan kade ki ka ban permi ki kam ki jam jong ki bre jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala banwan kane kawai ka project bagi don mentang ne pb ru kayat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pet yang to kan ungut ki ba yo kam to bon ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kanu ka commercial unit ka bawan hang ni ha jalla kadon kata kendon ka 90% of non managerial posts kan led shaki locals 50% managerial posts ru kan led shaki local. Other than that ka shulang tang kata let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namar ba ka ka ba phi amnot ngiru hang ni Shuaban take up yung ganang project. Hindi ban suto bakla. Habang yung warra yung investment. Habang yung warra yung bakum kinigi project. Nget yung nga opi kabakado ka jimuntoy. Kanlong yung ngiki konsama. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.